Dreaming of becoming a doctor? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan, and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Hagajingja ka basno shirkai ka balaja shilong porso osat nong stoin hak step senia jo ka life way trek naitong aja punrio way runar bompalla bani itu la ronga ka way ka yeng ba thombor dusman ki arngot kishtaman dak ba kam dak waj kat kum ka jingi thu jong ki pulen kan ka jingja ka laja ka por kum ba arbje men step hanre ka jing pentep ka la poi ki pulet ha ka por kum ba saw bje men step leng ba kraw kharsan tiu na ka te ka shnong hakani jing thombor ba elben kharbani ublan repos nam karta shamat nakli baru klaim tebrio kerba ka kurim jugu ka kong sel dares khasan tiu ka ban rip frasnem karta kala shadung daga waj batman saujur ki bahayeng kala penkin no ini ki arngot sha civil hospital nongstoin re dien kani ki pulit kala jungtep boba elben kharbani ula khlad no kat bai ka kong sel dares la penggerya sha shillong ban yo jing sumar ka bakham paka hakati ki joko por hun kathai ka barang khat frasnem karta ka bakhana tam na ka yeng kala jar ngai bat khamadian pat lalap no eka dolor kata la ong bo briu boran jingi dei be te long yeng la jar ngai bat ampala satia ban tip shai don ki pulik kila register mukot mai kanie be kila sedang ki jing toket ke babnia bat kila lap sairu yu bos suba dong keti kani ki jingja bat menta ki dang penlong ki jingwat bat jing thuat ban kem yu re du bop mi ki khubor re du bop mi ki ni khubor utei bu sha suba udang pedri Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya